Reverend Archbishop Victor Lingdo haga singsajan jong katayo ka khandri tarik benai kela lingkot arhajar arpawei ulayo ban penkentang Lingdo syabam jukut ia ki prangut ki dikan na ka jingas lok run yang berper ki badan haga jalan yang ba shlong bat ia kini ke jing penkentang Lingdo la pendep ia kan yang kadukom penkentang ha ka yemani Mary Hill of Christian Cathedral Parish la senalang yu Archbishop Victor do Dyson administrator ke jalan yang ba shlong ufada John Madur nangta u provincial ke Shillong province u fada Paul Alfondro Lingkot ki he na ke jingas lok run yang berper bat kiwe ki Lingdo babon kini ke jing penkentang Lingdo ke jalan yang ba Shillong mentau senam kalong ke baduna bha ya ke ba omla ban khot ban wer pai ba ya ki pai blai na borok ki snat niam kalong ban bo renti ya ke kendon belak bo da ke sarkar ban omla ban ya lompai ba khambon namar ke jing pangklam Kemta ke jalan yang ba Shillong kelabu berkentu tang ya ki bayang basam ki bayajan jang kitu Lingdo thamai. Na kaliang ke jalan yang ba Shillong hak jinglam ufada John Madur Dyson administrator. Ka jingpan ketang Lingdo kalong ke bajarjar ya ke ba Lingdo thamai kelak kloi benyatrei lang bat ke jalan yam. Haba penrop ya keti ke jingpan ketang Lingdo Dyson administrator ufada John Madur ula lampang bat pediang sembaru yu Archbishop Victor Lingdo uban sawan simti no ke mukli do ke jalan yang ba Shillong. Ngau yo blai try kan ran hagan ngi ngi pediang ngau bha ngai Archbishop Victor Lingdo Bishop Jong Jawai bat ban salong Archbishop Jongi tengi pediang ngau bha phi Archbishop be ye hagan neka jing Hakani ke jingpan kentang Lingdo thamai ya ki prangut ki dikan lawan menyelam ban IT syakaduan da ki kimi kipa ki bahaya ngasem jong kita gidikan syaka balang hakabau Archbishop Victor Lingdo kom Lingdo sar ang bakdo udah keli da pertho ya kita gidikan la kilong neem ki bakloi ban im man ko ngo kat kom ke jingkai jaka balang na ka imduk imsuk ban banlong sati hadu ka bakot jong jing im jengki Archbishop Victor Lingdo hakasning ka kraw la pensngo ba ka jinglong Lingdo kedai ka kam man besar ya ki pan namar kata ke kamram jek Lingdo kolong bandri ban sumar ya ki konlang brod da ka mon sungpha om da ka jingkwan mentoi simet bat ka jingkhat barbo jong blei ka dei na ka benta ka commission bat commission jong trai kolong ka bayar om la ban yo bat kon keman supet kemau ka jalan yang ba Shillong hadin ka jingkhat no jong Archbishop Dominic Jala kelaksa klem Lingdo sat la si senam kenti kat hadu ka jingdap senam jengu wa Archbishop Jala kat bah ya ke jingpan ketang Lingdo la le du Bishop Victor Lingdo jong ka jalan yang juai bat menta la kentiu no kum Archbishop thamai da ke jingpan benapat ba da ka Vatican kini ke Lingdo thamai ke belada ban penketang kilong u Father Maria Shibu Father Navin Bunga na ke seng CMF Jingaslok Congregation of the Sons of the Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary nangta u Father Elvis Karkongor pat Father Andreas Sinkli na ke Jingaslok MSFS Congregation of the Missionaries of St. Francis de Sales, Ufada Filman Indwar, Nagajingaslok Missionaries of Charity, Ufada Silvanus Lingdo, Nagajingaslok Salesians of Don Bosco, Ufada Basil Walang, but Fada Staibok Warjiri, Kilingdo Trajala, the Dyson Priest, Jongaslong Archdiocese. Pragistan Baye, how try Jesus Christ. Hakani kasi kabakraw, Ashim Kanikalat, Bankuble Yapi, Yakilingdo, Bakiruniam Baro. Senam thamai basuk bat bakamen kan mau ke jing ai ba kraw tam e jung play ha ki ye ki sem kristan chungi dei ke jing ai ya ki Lingdo aniam namar ka taw Lingdo aniam u dei u shakri jung play ka kamram meneng kong e jong ki Lingdo aniam ke dei
kaduai kapirat kaduan kudupat maka taman kapor ki para bangek jong fadar bi tuailem kerkhulem pener ngiulem namar ki tep pekiling do ki de ki syakri jong ublei hakaduai kapirat hakaduan kudupat man lau leng do niam balajet apedeng ki prieu udai banlong uksiang hapedeng jong ublei balu prieu ban terwa cingknya ban penkhot ya ki pop ki sang jong ki pa jong ublei bat unyai long berbor ubajai jai ubayasha kam tamai ya ki batlot ki baduna namar kata uleng doniam udai ban penia dei ladi bat ki batlot bat ki buduna jinang jistat bat ubalam penia dei ru ya ki breu baro kum tau leng do ulong berbor unong penkhot ya ki pop ki sang jong ki wei gom balale utrai jisu balong leng do rang ba Shitish Hebrew san khat san kajing khot kalong berbor berkasdang na ublei gospel Yohanes khat san kadriu Jisu angkum ni om dei mapi ki balajet yanga hendrei dei mangaken balajet yapi ngelatung yapi banlek benmi so shibun uso ban yaisa jogum tau paun ayapi kakabapi pan haka kerteng jonga Jisu kular ban ai kat kebagipan leng ba ki leng do chung blei ka jing khot chung blei dei na ka benta ka commission chung try ka long bayar ku bangias ngau ban yang saki ya ka jing ye chung blei takadau Jisu ang to lek ban yalap pen priang ku bor babha haman la ki jaka ban do pen roi ya ka jing ye chung blei ya ka jing kemen ya ka jing sup kamen sim yasha jing keloit men sim ka jing sebon ka jing ngej ka jing jamnot ka jing soret ka jing penkhot men sim ba ka jing la ban sen syari ladi kini kintin jong utrai Jisu hi namar kata ka kamram jong kiling do ka long berbor ban ri ban sumar ya kilang brot da ka mon ngau pha klap da don ka men sim khwan men toy la de shimet da ka jing keloit men sim babanyai long ba kanuksa jo ka jing sauret ba ka jing jamnot kham tame kaman sem syakri yakiwei namar kata ni ka por yakini ki dikon baro prangot kat banga ai khuble yapi baro dikon ba ye ngakan tujur yapi bandan kaman sem yaine uleng do anyam ude bandan barbor kaman sem yaine ha ka jinget ka jing yai pertubot ya utrai hakadonot ka jingem kumbaong kitab maningkong jong Samuel alai pusan ngasajet da uleng do ubakongu bat unyai hakalenti jonga unyai ne ki kamram mensim jongu banyai penkhot ya ki pa jong blei unyai ne akamen sim jong ka jing tuai baun em ya ka ktien jong blei baun pen priang ya ka ktien jong blei. My dear people, let us pray that God, the all-powerful Father, will pour out abundantly the gifts of heaven on these his servants whom he has chosen for office of priests.
Draw us, O Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, Author of human dignity. It is you who apportion all graces. To you everything progresses. To you all things are made to stand firm, to form a priestly people. You appoint ministers of Christ your Son, by the power of the Holy Spirit, arranging them in different orders. Already in the earlier covenant, offices arose, established through mystical rites. When you set Moses and Aaron over your people to govern and sanctify them, you chose men next in rank and dignity to accompany them and assist them in their tasks. So too in the desert you implanted the spirit of Moses in the hearts of the 70 wise men, and with their help he ruled your people with greater ease.